Bun kibri ki ong pastor ngam dan kam. Bun kibri ki siwat ni kam sarkar. Nong abaro ubri uban ni perthai udan laga jang kam. Bagata ka kam kini bo bleu ai. Ong hilet ya lap ya ka gospel ski ben rio baro. La filale ya ka ta ka kam kan buat ifi. Ka jingker khu kan buat ifi. Ka kam kan buat ifi. La da fila ko ngo shwai kini ka kam ka jong blei. Tentang fiong pastor ngalak jan overeach ngam ngalak apply ki kam ngami o. Boleh orang kuslai kon. Kani dia kam ka mga pa fi. Pin song haki khosil pin dam pin duai. Pin wat ka kamat jonga. Pin wat ka bor ka jonga. Namar ngalong ka bor jong pi ngalong unong pen em. Ngalong ka jing shai jong pi. Wal ai ka kam ni wei pu wei brio. Ni day kibadan ka kam day kiba klem kam namar utrai pen imingi ubo inge ka kam baga tagalong bangin syakri u bangin ijo bangin mani u bangin sakhi u bangin long ka jing shai hangini ka perthai bangin long ka mlo ka perthai am klem mlo am kanumbang ka jinta kalaban bang kan no kalaban sma ubi kan no lada kam don ka mlo la syuthe no ya ka syarut Kamentoy, la ber di ki hakata ka jinta la da kamdan kamlo. Pide kamlo jang ka perthai ka don kam ya fi. Ber ya la di hakata ka jaka ka badan kam. Hallelujah.